Welcome to Christ College, Myntoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. UMDC Shimet na Laban mau prem uba ariki Shulai hene kesngi ulalek banya kendo eu sembut Menteri Rangba uba Preston Tinsong uba pet ya ketera District Council Affairs ban kerpat ye u banya keren bat kesorkar India kenang ban Ithuh lang ye kijakasor ki bahap hopot usam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha kajing pentrekam ye ki scheme na ka 15 Finance Commission. Uba riki habakren mikila patai Khubor uloong bakam Myntoi banyo iki scheme Lada ka ministry jong ka sorkar India kampat Ithuh ya ki jaka jong ka KHDC ki bahap hasor khamtam ha ka jing pentrekam menta de ki portal geotag platform bat kiwe ki but start jong ka ni ka jok. Ketika pelawan kan istri komiti menen menkendu i di jingshan lain nang kecil kendu apa council kharwe biji menen di kleyo banwan chane tengah romentasi kumu independent MDC ngelawan perseko seradi beri tengah meroi ba hab apa ka urban ya kenika 15 finance ka bangi ya shamjing e namenta ka allotment ka scheme ti kenika menta ka bangal aris haka session ka balale kadai halor ka neka jingbam Ithuh ne ka bam sham baka portal lingba ka neka geotagging baki ong menta bakan bat dengi kumpa dis council kum kai isi bakan Ithuh te hababun sin menta ni baka scheme hi ka bawan khamtam juga 15 finance ni lei khamtam asor long yo ka scheme kumnga borok oi ka konsulsi ngamyo scheme shu beri kala tangga lostun ka bahap rural ting ngamon than ya ka scheme mangne bangari sekane ka jing ko question ru komde halor ka scheme handai ngaris halor ka ba ka ADC kumba kala kuburam ka constitution jo India kam Ithuh ka portal ka bala mo wanra lingba ka Ministry of Finance ka bagi khot ka Public Financial Management Service te hakatu ka portal ya ka panchayat ru la Ithuh lala banbat lingba tu portal ya ka municipal ru badi ki rural ru handai ni pede hangne bangimdan ka panchayat gimdan ward member ngidon daga schedule ka bangiyo ka jurisdiction ru ngilai tangi ka normal area yang ipat katu ka portal kam kem ken tikingi umki MDC ngi shamjing e banong banyo kan ka scheme 15 finance kam tham yang hasor ti daka government of India kam Ithuh yang ni tekan Myntoi yu banginyo ya ka scheme ningkong shwa bangi job dekat election MDC bangi di banyada ya ka khando ka syap gireti rusur ka khai pateng ti hangne ngawan bangi don kam shwa ka jing yada ba ka jing Ithuh laga ministry khanang ba ngin sa simpat ban pediang kita ki scheme ki ba but adi ka ba kongsan ka bawan kendu deputy CM tasni ba Preston ba ilaai ka jing mo kulam isa sim ni kanika mata tengah hangne ngala thoshai ban ngala ai ka jing pensung syai ba Ithuh ka ministry jangka finance kenang ba kini ki ADC ru kindrung no kini ki portal te kenang bangi imdan kam bangi licim scheme la ka municipal hendringin yo hi ning ba ka dis council kumbaga julong munsha filosofi munsha ka scheme kaya ben kaya renti beri ka geotagging kepadan kapadrung kane ka public finance management service temut kane ka di menta ka transparency kalawan ra ka sarkar pedeng kenang ba kinyo ban pe yakini ki scheme bahai ki menteri kam te ka ba khaman shwa perbangan long MDC ru kapadon kum gane ka online service tingi dang sup manually ngidang la man pendon kam ndri kane ka di issue ka bam ndi tang bamenta ka baladu mun shwa tinga kermen ba lingba i DCA in charge minister ba Preston in sachim khia ban keren ka ministry banga kermen
Badakala itu ka portal yang ni lingba kajing intervene la kaliang jong i depresiam kan long ki kajing sotonat but ngirungin long ki bakulit mersim in apply kata ka skim namta ka jing bet jing yang ka konstituensi ka assurance temut kalong ngalai kan ka memorandum syai temut inang haban study mairu ndai hang ne ka tho syai ba hadu menta yang ngihi ki edc ki dis council Kim Ithuh, dekade ke Garo Hills, dekade ke Jentia Hills, dekade ke Khasi Hills, yang ihi Ithuh ke portal. Temut dapi wat, dapi tap kan ke kerteng jongi ke skim ke portal kami aban bat igin ki area jongi ki bahap apa sor. Hendai gini ki ba MDC bahap chopo rural area beri ke camp, beri ke portal ke Ithuh ya ke rural area. Temut habangi imdan ya ke panchayat hang ne imdan ki ward member temut ngihaban ke kerpat, ke ministry ke bahkan Ithuh ya ka dis council habangi imdi kata ka mau ka department ka bangin ong no basim skim no langta ka department sim no langta ngidehi ki basan char ya ladi ingkat mu constitution jo kari India bat lingba ka schedule tingimlah ban pediang ban ong ba yang ingin penhap no ka kategori temut menta kat ka ba menta mun pedi bangi hable municipal baru municipal ladi authority ban pej yangi halor kita ki benta ki skim ni tengah ong nakam ban kuslai ka skim te ka ba jing kuslai kalong ba belai ka edc kan mla ban rumah ta ka portal bat belai kinum Ithuh yangi tengah la thosha yang ne ngalapan clear dengan don ka copy ru bangalapan kre ngan ai chapi ki press ru krang ba punyo ba kini ki points ki points jong kane dengan salet CM ru la sai bangan ai kane ka copy syai kerang mai iru inang bodien de rengkat langin ya tre na menta kajing scam bat kajing Ithuh yang i kumki dis council haba piso tu bagi don ka dis council mengi sutunat bagi so scam kumki khasi beri nitip bakarang don ka donbosco dang don hima dang don Skim dang don kumta ter handrei da ba kim Ithuh shu yang i te ka pedi ba Myntoi kata kajing don jongi kumki MDC hapo ki thainso lala banai don shu haba ki dang shu debjit ki pajba yang i kumki MDC kumnong in laban pediang Bahkan ka skim pada ka haban lingba ka municipal. Kane ka diki belum serius tengah kerben ba ka government kan sim kia ya kane lingba ka ministry kanang ba ka portal. Kan yo ban Ithuh no yangi bari ka sim jingi awat iki officer ka council. Kare kita ka jing angnur ka jonga